Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Sorkar Jilla Kalapan Kre Bantaino da ka Meghalaya House kabathamai Havelur Tamil Nadu bat ban pensuk yikipat ba nonglet nongwan na ka jilla khamtam yakitu ki balet ban sumar nongpang ha katega jaka hadien ba ka Meghalaya House kabarim kamlongshu ban maramot na kadaw jong kajing tulor bat kajing rim palat ya kania lapentip da Menteri Ketenan General Administration Department ka jilla uba Sostinus Sotun habakran shikila pathai khubor minta ka janmit hanong po ulai thu bakani ka sin jam balashim da ka sorkar ka de hadien bun na kinong mi khmat kilami isha khmat ban penpaw ya ka jing sokhya halor ka jing long jing man jong ka te ka Meghalaya House ka badan Havelur ulai thu ru ba ya ka te ka Meghalaya House ka bathamai ante ha ka ju ka jaka jong ka Meghalaya House ka barim ha ka jing lut ka ba arpau klur tingka bat kan don kumba palat san tali ki kamra bat pentip ru ba kumba long minta ka sorkar kadang penkre bat hadien ba kaladep ban penbiang iki jindon kam baro ka sorkar kan sakhot tender no nak benta kani ka kam ka habide ba Meghalaya House kebadan belur kebadai kawai naki jakasa ba ajing sumar keba ki nongpang giyo ban sa ha katuka belur haka Meghalaya House belur ka hadian mana ki stakeholders ki babun kilaya raise ya ki queries hawidai bat ka jing kaulong bakala rimplat ka Meghalaya House belur dan kalian ki babun ngelayo menyong bat i honorable chief minister deputy chief minister nam tabannya penbej hawidai bat ka Meghalaya House belur nomor ba kalong ka ba penmentoy nang taki nongpang but kita ru ki representatives ki local ki MLA ya naka jala kejungi ki bala mention ki bala penpau ki bedai bat ka jinge bedai bat ka teka Meghalaya House for belur i naklang i MLA Bran Buram jangka North Shillong i ba Edelbert nang taki naklang ki officers ru kumtu ka concern hi kalong ba iron ni kata kijing sungokhia bata nanta hawidei bakani ka Meghalaya House for belur ka naklang ka sarkar hi menta nginum le shu ya ka repairing namar bakayeng kalarim palat te ngila pha da ka proposal hagabidei bat ki nagta ka jingsnai ka building ka batmai ka banlong ka jingmentoy bat ba nginang la shu bunyo bun tli ki kamera ka banlong ka jingmentoy na ka banta ki nongpang ki belai ban ai banyo sumar hati hapo CMC belur ka balong ka jingkerku namta ki panyong syong jong jala ki belai banyo ban sumar ketika hospital hak baklai olat bansa haknika Meghalaya House hapo belur approximately ki kamera hi kumba kilong kumba hakin pois ki sanpo tam kila include lang ki labalong ki officers anangta seki ki bonsa ketika plan kaba ilapa ka pusal hak baklaya chakmat but ngikerman skam ba andalada ban snai ketika building bat mai ka sanlang ban penmentoy na benta ki nongpang ki belai ban sumar sa ketika hospital hapo belur barim gomolong mana nomor ba ka building kat kum ka nakileng ki engineer kem asyo ka recommendation nam taban repair nama balarim pelan tiglaya bidda ka popsel ka bat mai hak ban sesnai ka building ada buat ke ban aisan polak ban penhai ke belur hapo nanti ke Meghalaya House belur tapi ngi sothu ya ka concern lane ya ka jing sokhia bat ya ka mensim jong ka jing sakri jong ki MLA lane ki representative apo ka jala ka jungi ngi sothu ya ka jing sokhia ka jing khiru hagabidei bat kanika Meghalaya House belur bat keladon kata ka jing sha hakaba keladon ka jing terwa nakilang i Emily juga North Shillong i ba Edelbert nongrum hakaba ila bu syaka sarkar ban terwa sanpolak namta ban ai
nam taban snai ketika megleus po belur endai hakabidai bat ka kanu ka scheme namar ka jing terwa ka jing kalong na ka naki special urban works program hakaba ngidan ki special urban ngidan special rural the special urban works program ka habide ba ka guidelines ngila shim ka feedback habang pan ki segala department concern but habide ba ki guidelines kam sha ki kampedang but kamdon ka jing batai ba ki Emily kin aya ka kanu ka scheme na ka Emily scheme sha ki weipat ki sikwe pat ki jela te ngasutu e ka jing sokya ka jung I tengah panpawi ka jing kublai I ban ngela ai ru e ka reply sei ba nakaleng ka department nakaleng ka sarkar ke namar bakal aya atat sakmat hagbede bat ka proposal hagbede bat kini ki jing pinbet pinbyang nam taban snai kini ka migil house ka bathamai bat ka guidelines su kampedang kamsha ai kata tingila ai ka jing pentip sai Emily juga not long by inumla ban pelut ya kenika SUWP ka special urban works program ka bisa belamang kerpang nam ta ka constancy ka jungi ba in pelut suwait but din ta kadau ikamla ban pedang ya kenika jing terwa ka jungi habide ka nika proposal ka bathamai nagaleng ka sarkar kila ka ringkat bat ka building department ka ba layo ban work out plan estimate kan cross kemba arpo kurur akaba kan sala ban penbet penbyang na kamata kiniga jingsna ya kiniga building ka batmai kajaka kan deh kaju hi ka jaka bat ya ka hakabide bat ka kiniki yeng ki barim inside dismantle nang sessional pat haka ju hi ka jaka ya ka building ka batmai ondala clear ya ki onda clear ngelayo ya ka approval abi hadian ba ka nakaleng ka finance planning clear ka approval te hadian ba gila dep ban hadian ba on tender opat ya manta keempat don keempat ke proses kadang ya but ya ka katkum ka jingkwa jingtip ka jungpi hagbede bat ki tuki nongpang lane ki nonglet nongwan lane ki tuki nong up ki nongpang ki badon ha ketika jaka bagi sa menta tena kamta jungki kladon ka jingperkhat na kaliang ka department ba ingin sa arrange ka dakoi ka separate ka yeng bangin wai ba maki kinyo ban syong ha ketika yeng ka baka sarkar kan penbyang bat hadin kumtahi approximate hi kalong ka jingte ka building kamdai ka ba tang si san banai rumnai hi kan simpor ba arsdem tam hadin ta pat ya sa ship yang pat syaka building ka bathamai ka ba on hadin on the depan sina